Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. U Bah Commander Shangpliang, President jong ka seng nongrep Hill Farmer Union, HFU, bad kumjuh ruh uba dei u President ka seng ki nongshna film ka Meghalaya Filmmaker Association, u la leit ban plie pyrda ïa ka seminar jong ka Pyndem Diwah sa West Khasi Hills. Haba kren kum u kongsan, u Bah Commander Shangpliang u la kyntu ïa ki khynnah ba kin long kiba shlur ha kano kano ka bynta, ym dei ba kin lehraiñ ban kiew ha ka jingim. Bad ban don ka thong ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei, bad ban trei shitom khnang ba ngin long ki lawei jong ka dong ka thaiñ. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki nonghikai, ki kmie ki kpa, bad kumjuh ruh ki khynnah kiba la ïa wan shim bynta ha kane ka seminar. Ïathuh ïa nga. Lada phi mut ban leit kiew dieng, ïa u dieng ba don soh. Lada phi kwah leit kiew soh, phin kiew hi ne phin hap ban don ma phin kynting ïa phi ïa u dieng. Kiew hi em. Te na kata ka daw peit, ha ka jingim u lah ban dei u dieng uba kynjang, katno katno ruh, hynrei haba phi pyrshang ban kiew, phin sa lait. Lada phi ong ïa kiwei, pynïaid ma phi sa. Lah ïa ban pynïaid shi jrong. Lah ban pynïaid tang ha ban kot, peit 1 phut, 6 phut. Hadien kata shi jrong phi hap ban kiew hi. Na kata ka daw phi hap ban trei shitom hi, ma phi hi, da mano, da lade. Oh, te mynta haba phi don ha kane ka seminar, ha kine ki nga la kylli phi ne don ar, phi sa ka shnong la ka jong ka jong ne mynta. La ka jong ka jong ka shnong. Te sa leit kylli ïa kitu ki para marjan marpa, ïa kitu ki bym leit skul ne. Sa kylli na ki. Sa kylli na ki ong hato phi don ne em ka jingbabe ba phi khlem leit skul. Kin sa ïathuh ïa phi ong, hooid ka jingshisha ngi te ngim ïoh lad, ngi don hi kum kata. Hynrei ngin leh kumno. Hynrei haba phi phi don kata ka lad, mynne kumba nga la kylli ïa phi, phi ong phi leit skul baroh khoit. Te phi hap ban ïa pule jingmut ha kata ka jingpule, phi hap ban im bha ha ka jingim ka jong phi, bad ngan ïathuh ïa phi, yn ym don kano kano ha ka jingim kaba lah ban khang lad ïa phi lada phi don ka thong. Kwah ïa phi ba phin leh ne, ba phin sngap bha ïa ki jinghikai, bad kaba ar ba phin ïashim bynta bha ha ki activities kiba phin don. Peit, kawei ka ban pynkiew ïa phi ha ka jingim ka jong phi, phi dei ban don ka jingshlur. Da kaba phin leh kumno, phin ïashim bynta ha kine ki activities kiba kin don. Ka lah ban dei ka jingshad, ka lah ban dei ka jingrwai, ka lah ban dei ka debate, ka lah ban dei kano kano. Lada phi phi lehraiñ, ka mut phi phin sa ha kata ka jinglehraiñ. Hynrei phi ban long kiba shlur ban ïashim bynta ha kine ki activities. Lada phi ïashim bynta kan ïarap ïa phi ba phin sa nang kiew. Sngap ngan ïathuh ïa phi. Nga mynshuwa em, mynne nga kylli ne em itu ong phi nud em ban pynïaid jingïalang. Dei. Te don ba ong ngi nud, don ba ong bym nud. Hynrei ngan ïathuh nga ïa phi mynshuwa. Ha por ba nga sdang ban kren kumne ruh da nga ïeng, nga khynñiuh, nga tieng. Da la heh te kata ruh. Namar sngewsih bym ïashim bynta bym kren. Phi phin ym leh ïa kata. Peit nga ai nuksa kumne ïa phi. Phi ïa tip ne em i kmai? Kong kmai. Te. Te, i kmai phi tip balei i leit mareh? Balei i leit mareh? Peit shane. Ma i i don ka jingshitom ha ka met. U doktor u ong lada phi leit mareh step, phin sa koit noh ka jingpang jong phi. Te i don kata ka thong ban pynkoit ïa ka jingpang. Betul? Te i leit noh, i leit mareh step man ka sngi. Ynda la leit mareh step, ym dei tang ba i ïoh ïa ka met kaba koit ba khiah, i ïoh ruh ba kiei. Ba ki medal. Ïoh ki medal. Ha nga wan kawei ka sngi ha ïing jong i kmai, nga pynïoh ta ki medal, ki don kumba 50, 60 tylli ki medal. Ba i la jop ïa kita ki jingïamareh. Te lada phi phim don ka thong ba phin long kita ki khlur, ba phin khreh kot, ba phin leh sngi, ba phin ïaid hangtei ba dei, ka mut phin ym poi sha. Naduh mynta ka sngi phi dei ban leh kumno, phi dei ban shim noh ïa ka rai ba phin don ïa kata ka thong ha ka jingim ka jong phi. Kine kiba dang rit ruh phi ïalam ma phi kiba la kham heh. Ïa sngew. Kylli ma phi, ong phi, kumno phi kwah ban long ha ka jingim? Hato phi kwah ban long ban kiew ha ka jingim, ne phi kwah ban shu kut noh tang ba ngin ym khreh kot, ngin ym leit skul bha, ngin leh ki kam kiba pynjah burom ïa ka ïing ka sem, ngim dei ban leh kumta. Te na kata ka daw ha ka jingim, kumba nga la ong, U Blei u la bynta ïa ngi ba ngin don ïa kata ka shongkha shongman, u sa buh bynta ïa U Blei ïa ngi, bad haba ngi don ka jingtrei hok ïa ka nong nong ka kam, ïa ka lynti kaba dei, ngin sa kiew ha ka jingim ka jong ngi. Ngan ïathuh ïa phi, peit. Phin ym poi sha ka, tu ba kwah leit London lei lei, ym poi re. Ym poi re, la phin trei kot man sngi. Te mynta kum ki khynnah, ka bynta ka jong phi ka long ba phin long kita ki khynnah kiba tipsngi, phin long ki khynnah kiba minot ban pule kot, phin long ki khynnah kiba sngap ïa ki jingsneng ki mei ki pa, phin long ki khynnah kiban burom ïa kiba la heh la san. Kata ka dei ka kamram ka jong phi. Ban burom ïa ki nonghikai, ban khreh kot bha, ban pule kot bha, khnang ba phin long ki briew kiban kiew ha ka jingim ka jong phi. To, kata ban nyngkong shuwa ka jinglong khynnah. Hadien kine kiba la kham heh, peit. Phi mynta phi dang dei phin sa heh, mynne phi ong phin heh, em? To, peit. Lashai phi ïoh phi la poi 15, 16 snem, 17, 18, 19, 20. Ïoh phi ong, nga te la samla mynta. Nga hap ban leh noh. La samla te. Ïoh phi ong nga dang 18 snem. Ngan wad samla noh, ngan shong lok noh. Peit, kynmaw. Ki don kine ba la kham heh mynta. Ïoh don ba la ïalang samla ruh. Pang kiba bun rukom. Hadien kata, ynda ma phi, phin leh kumno? Phi la pynleit jingmut ha kine ki jingleit skul, ki jingleit pule ki jong phi. Phi dei ban don, phi mynne nga ong kumno? Ïa ka thong. Haba baroh phi dang leit skul, ka mut kin don na pdeng jong phi ba kwah long doktor, kin don ba kwah long engineer, kin don ba kwah long officer, kin don ba kwah long driver, kin don ba kwah long nongshet jingshet, nongsuh juti, kumta tang te. Te lada phim don ïa kata ka thong, te phi phim ym kiew ha ka jingim ka jong phi. Phi ïohsngew ne? Phi dei ban don ïa kata ka thong ha ka jingim. Te phin sa kylli na ki, da phi dang leit skul, sa kylli na ki nonghikai, kylli na i mei i pa, kylli na ki paralok, kylli na no no, ba kumno. Bad ïathuh ruh ïa kata ka jingangnud ka jong phi. Phi ïohsngew ne? Phi hap ïathuh ïa kata ka jingangnud ka jong phi. Te peit kata, ngan ïathuh ïa phi. Ha kane ka jingim, na kane ka jinglong khynnah, mo, sha ka jinglong samla, sha ka jinglong rangbah, longkmie, sha kaei? Tymmen. Tymmen, tymmen. Tymmen. Te ha ka jingim ka jong phi, phi dei ban don ïa kane ka thong ha ka jingim ka jong phi. Phi ju don em ka thong ha ka jingim jong phi? Phi don? Phi kwah ban long kumno? Kwah long kumno? Ha? Kwah long kumno? Briew ba stad dei phi ong. Kumno? Ka ong biang ong, phi kwah long kumno? Ka ong, ong bha, ong la ka ong, katba dei la ka jong ka jong. Ta, peit. Phi dei ban don ïa kane ka thong ha ka jingim ka jong phi. Te kum ki khynnah, phi dei ban long kiba kumno, la hikai mynne, i sir i ong kumno mynne? Long kiba tipsngi. Phi dei ban long ba tipsngi, phi kohnguh ki kmie ki kpa, bad mynta haba phi dang leit skul, phi dei ban leh kumno? Phi leh kumno? Khreh kot. Phi thikna phi shait khreh kot? Shait khreh. Ne phi shu leit phi tang ha skul ne? Phi shait khreh janmiet janmiet. Man ka sngi. Kata sngewbha bakla. Lada phi pule kot tang por exam em la bakla. Phim lah lait ïa kata. Sngewthuh. Ym lah ban lait, la buh ïa U Blei, la buh ïa U Blei ïa kata. Tang ba phim dei ban shongkha khana. Thep tiar. Peit mynta, lada phi, ine ba la kham heh kham san. Mynta lada phi la lap miet noh hangta, ka kot ruh phi la klet ban pule. Ha? Hangta phin ym poi shano shano ruh, phin sdang sa ka ban leit bylla. Hangta te ka jingim ka la shu kordit. Klas 10 ruh phim pat pass. Ban ai bylla ruh phin shu ïoh tang ka ban bylla da juh. Ban rep ruh mynta lada phim leit skul ruh phim ym tip re ban leit sha office sorkar. Te na kata ka daw phin leh kumno, phi hap ban tiar ïa kane ka shongkha khynnah. Peit khamtam ngan ïathuh ïa phi. Ka met jong kine ki khynnah ka dang donkam ban heh ban san. Te lada ki shongkha khynnah noh kan ktah ïa ka koit ka khiah.